Ngai kebeli pi baro ki pat ba tu jebek ya ka channel jungi usangat uperta. Mentang kasni na kalyang jung umutri ba ka jala beri pe tu ya ka tanat finance. Luan ra ya ka budget ani ka mang tengka jung ka soka jala nang ta usam arajar arsau arajar arsan. Nasi ka kham e khniat banginya suthu na kalyang jungi pat ba ka beri bat ka budget. Ni ka kum kani ka budget speech ka bala ai dom tri ba. Jung ka jala mentang kasni ya ka ba dan do kumba arf kandai page ya ka bola puli wat penon ra ru po yung do watho an jo ka jela ha meklan district assembly umati rang ba oleh thu maka jingmang bisa nang tau sam arajar arsaw arsan kalong baro arf nyo hajar klor nyo fu ar tingka ikini ka arf nyo hajar nyo fu ar klor kade ka jingmi ka ba khainlang na do ka jingyo lum khajana ba kam juru ka jing simlon ba ki di ka jingyo ne kui pat ki sources dan kita ki bagi orang ki capital receipt. Kemudian bagi pelot pan nak yang cukup mesti orang ba ulama ban pelot arsan hajar sanspa nyo pusat klor arsan hajar sanspa nyo pusat klor. Kira dengan ken pan kalau bukan banyak kelom bagi ken back ya ka jingyo ka banyak lom nak kerja nak apa ka jala ka juru ka jing pelot. Tempat asiu pat ki 4 kilo nan ki lu ki jing ai ki wasimram bagi ide kita. Te haba kini kini baro ni lamat ong baka jingyo kanlong arplai hajar klor sanspa ka santingka kan baka cuplot pan kanlong arp san hajar sanspa ni pusau tingka kebamut baka don ka deficit abang deficit kemut kabun ka jing pelut ya ka jing peni hang ni umti rang ba ulabu baka jing pelut ka deficit lan ni kata ka jing pelut tan kanlong arajar arp kunda klor tingka kan ni ka bajulong na ka pos ka budget awan ra ya kamang tingka jong ka soka cela kata kalau nak se ka bang upai ba ululok un kham sim jing e ban snothu handai ka ai ka bang ilak mentaka sni na kan ka jongwan ra umtiran ba ya kan kamang tangka mentaka snem kalong ba ula khamban ba na du kham focus ba ya kata ka 10 billion economy ini kata ka jing yo jong ka cela ka jing mi na ka cela ka ban poi saka 10 billion hakan ni 10 snem ya ka ba ula bu ya kata ka ni ka thong house nem arajar aku pra 10 billion US dollar economy kemut kaya rengkat baka jengmi nak jelakan poi syakamba phalak klor AA hakini ki sna kemuan ke ba community men mi ya kene ka economy ni ka jengyo hago sna araja ko pra ya ka bolo ong meneru pakan long atat ka jenap chifu sna jong ka jeng sensat ka meklaya de mo betek alai sekata de ka wei na ki mang tengka na ki highlights na kan ka jeng mang tengka jong u konrat sangma kama arpat kalong ba menteri ba ul khamban ha hakabedei bat ka jing tei ya ka new Shillong township dan ni kata ka nong ba Shillong ka ba thamai khana ban pen klut ya ka nong ba Shillong ada ngipet ya ka budget speech kebetulan ba ngah ka por menteri ba oleh tu balamang hadu siajar aspa klor ban pelut nak ka peta ka jing tei ya ka new Shillong township haka jaka ka ba he ba aspa life art akar nak ni jaka on tay ka New Shillong Administrative City haka wakin don ki ka secretariat ka wini ta kan don ki office directorate nang ta kan don do ka administrative complex ka ba ka jinglot kan poi chaka san pa san folklore tingka nang ta kan don ka mall ru haka ba ka jinglot kan don ba aspa folklore nang ta kan don do ki jingtei nang ta ki office ki kulit nang ta ki sports sebab ki de ki jington kam na ka menta ka jing penhe ya kasar susu akan deka mang tengka menteri ba ula penpa ula peni yang niru bahkan dan katakan knowledge city kemudian apa mau khanu mau perang ka jaka ka phe praspa pra akar lengba kan deka knowledge city kindan ki jingtai ki bede ba sports nak ta ka information technology ka tourism bat ki kuai de ki jingtai hak te ka jaka ka DPR dan deka detail project report nak katakan deka knowledge city kan long kumba sajar sospa klor tengka bat dia kan ni lapha acha ka sukar preng nak kata banyo dia kan jual kham tam ya banyo ya pisang nak ta ka jingtai ya ki pat ki project ki bakan thup ya ki jingtai nam ta ka sokar jela ba kum juru ngan pe ji kan deka budget kum juru ka jing sna ya ki artli ki dong ba kata ki pak ki jingtai ki long nak pa ki arti ki dong ba ka ba nak lang jong tri ba long kan aikam ajam kumba sanpo hajar mut ki breu kata deka ba kan dong tri ba nak ta ko ipat kalong ka administrative city
po Sauli kemudian ki benta joka Makhanu kemudian stai sapo New Silong manam takani lamang kembasan spa arfo klur kata di kepala pau dong tidamba nata lamang ru nakamta ki wipat ki jutai kemudian po kan ka administrative city bakan city lai spa andru san klur tingka nam tak ki jutai ki bape kemudian akan ni ka New Silong township susu nak kalang jom cina baru ulah ban bahag ni ki nalok kita mau film ka 10 billion US dollar economy akan di ki senam geman keban kot akan senam arjar kupra kalong ru balambang ban akam ajam kembas san langut kisam naga jong jela kat adu mandekot jo senam arjar kupra lengba kan di ka budget speech ni ka jeng keren kan di jong wanda jong cina ba jong jela ya kan di ka budget lai iru baka sarkar kala kham ban na ka bentaka kot ka khia tak school tak sports baki ki de ki jeng pelot ne bajo kan dika budget speech jong ti na ba ka jaten de tingim tip hadu kan nu ka sarkar jong konra kala ma pemi ka ma penpo ye economy mara ba kan ye economy ka jel ha kari partai ki bru ki campaign bai ka economy ne ka yo ka kot ju ki bri ne ka jeng pemi jong ka jela lembaki khajna ki ba per itu ilong tang khniat ijing batai ka bedai bakan ka budget speech ni ka jingkran na phang jong menteri ba ka jala ba ru ya ka finance kontrak sangma mata ka sni si ya ki ba khamlong janai yang sa ai ba ka jipule namba ka narration ni ka voice over nang ba ki pai ba ken kham song phu